Birbor naga Khlem jong Nonghikai Hima. Hadian ba umentri ketanat pulih putih ke sorkar jela oba lakmen Rymbui, ulapan pau syakilat pathai khubor balakhang Jingkren yaki Nonghikai Contractual syakami Jingkren. Ki Nonghikai Contractual haga jela ki penpau ke Pynsngewsih da ke ba kila penpau ba Ukren lapla Khlem Pyrkhat wat haba kila syong mentala artayotam hajan mod ukyang nang ba ban penpau ya ke Jingkren. Uba Birbor yang tem Presiden ke Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association ulaong ba katay ke Jingkren ka penpau ya ke Jing Bomburom ya ke Jing Tresitom ki Nonghikai Contractual haki post nem baladem. Ha ke ba kila penmi ya ki kena school ban kiu syaki kerdan kanam. Kumta ulaong ba ke Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association ka penramjur ya katay ke Jingkren lapla jong uba lakmen Rymbui. Nakaliang jongi ki Nonghikai Contractual hapo Meghalaya ya kabratip kum ka Meghalaya Government LP School Contractual Teacher Association hadin bangiliyo ya ka Jingkren jong u Education Minister hakajuk upor u Home Minister u ba Lakman Rymbui mandin kasngi kepada Arflaitrik benai September ngi penpau ke Pynsngewsih namar bagani ke Jingkren ke jong u ka Jingkren Khlem Pyrkhat ke jong u ka penlong ya ki Nonghikai Contractual baro hak Meghalaya bagin Pynsngewsih kumta hakani ka por ngabu kani ka wai ke Jingkeli ya phi haba phi kren ya kita ki kentin menin kasni hatu kadai ka rai jong phi simet ne hatu kadai ka rai jong ka cabinet ne hatu kadai ka rai jong ka MDE government ne ba phi haba phi kren bat penpau ya kita ki kentin ki baong lakhang ya ki Jingkren ban khot ya ki Nonghikai Contractual syakabi Jingkren kan mau bangiladon hajan jong umot jong kiang nong ba hachelong mentala arteutam nagabanta bangin dawa ya ki yela ki jong ki hok ki jongi phim nyo kor phim suit nyo ya ki Jing Tresitom ki ba barok sikata ki ba ngi kum ki Nonghikai contract ngi la syakri ya ki khon jong ka jalla ka Jing thmu kalong bangin tai ya ka long briu ka man briu bat ban kiu irat ya ki khon jong ka jalla syaki kerdan jong ka nam haba phi ong ya ki te ki kentin ngi pen pau ya ka Pynsngewsih lara phidon ya kat kani ka ikhtiar ngathrai philaru ban ong ya uba hamlat doling bad ya weipat minister jong phi ba kin amdai ban thung regularize Khlem ki norms ki babiang ya ki Nonghikai ya ki nongtre haki weipat ki department kum hamuda kum mengili osno lengba ka RTI ka balayo di ba rani haki ni ki sngi ki beladap kumta habangi phai sekni ki aka baro ngai bama phi penbor yangi bangin rong na kerpong ying jong phi. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.